don no khmat ryngkat ne bad phi? Em. U la nang leit nga tharai. Namar nga leit wad ha ïing ruh ym don shuh te. Oh, i dei pat? I dei te nga dep call. I ong ba i la leit. Tharai ki nang leit mo arngut arngut. Te phi bad nga ruh arngut te kan pher aïu? Ka pher hi tharai tang khyndiat. Tang ba ïa kito te ngam tharai phi ba ki long tang shi paralok. Kumta se, phi tip aïu shaphang ki arngut? Ïathuh lang se. Oh, mynta phi la kwah sang lorni mo? Nga ruh ïa phi bad i Dari ngam shaniah te ba phi long tang shi paralok. Shano phi, lada phim ngeit te ngan call ïa i, sa kylli hi ma phi. Em, nai call re nga shu ong. Namar ba phi ïajan bha te bad i. Em phi, nga te em. Hynrei nga mut kylli ïa u Don bad i Dei. Ka dei sha ne em? Ni ngan tip shano nga. Namar ba nga shu mutdur kumta. Ka lah ban dei, ni kam dei ruh. U Don, u Don jingmut sha ne i Dei? Ngam tip. Tang ba lada i Dei i ong ei ei i te i beh shata. Kumno ha nga u paralok um ju ïathuh ei ei shaphang i Dei? Ong leh aïu ha phi? Bad phi ruh, phi dang tip mynno ba i Dei i wan klas shane? Nga te ngam tharai phi ba i Dei in don samla. Balei, phi la kylli ne i Dei kumta? Em phi, nga khlem kylli ma nga, hynrei nga shu ïohsngew ba don ba ong kumta. Ngam shaniah nga ïa phi. Namar mynne ruh, shuwa ban wan klas phi la call te. Shu call ban wan ryngkat kein, kumba nga call ïa phi ruh. Tip shano. Dei. Phin klas ne? Em, ngam don. Ale shong. Phim ïohi u Jeff u don shaei? Em. Bad me da tharai, u ong mynne por ba wan ruh, wan bad i te. Hooid, u call ïa nga ruh. Hynrei nga la nang wan namar nga don klas naduh 9 baje te. Jeff bad me da beit, da shano shano ruh. Tip ki don jingïadei ne kim don. Ha kti ha kjat beit. Ni, wat pyrkhat jngai than, haba shi paralok ruh. Em. Ha jaka ba me i ma ngi em. Kito ki sduk kti beit. Kam tip ïa kata tang ba nga shu i teng teng. Tang ba da nga ong kumta ruh, sngew kumba nga ïathuh khlad lorni mo. Em, da dei kumta te sa leh aïu. Hynrei ha ka jingpeit jong nga te ngam i kop ba kin long kumta. Balei kine ïaleh aïu arngut arngut? Kumno kumta phi ong tang ïa ngi? Ïa lade pat. Oh, hooid. Ka dei. Tang ba ka kham biang hi. Shijur arngut arngut love bird. Ban ïa phi te, ka bha ban shong marwei. Mano hi ban treh ïa phi? Buta hi ba ong kumta. Nga i bym ju pynlait kti pynlait kjat. Oh, hooid. Nga la pynkylli ïa phi uto u sngaid classmate jong ngi. Uto ruh u ong ba um treh. Nga tharai ine te i la duh lok beit. Ba don klas mo, ngan leit noh. Oi Dei. Sa ap leit ryngkat shibit mo. Ngam tip, da phim lah ban ap te sa nang leit kam lei lei mo. Hooid ta. Balei Jeff phi ong ban wan ryngkat? Kumno in treh, la dei ban ong u Don kein. Hooid. Da ong ma nga te in treh beit. Phi te Jeff, shu ong noh i Dari kein ban leit ha kajuh direction. Phi ruh nai leit shuh shawei. Ha ha ha, funny. Sa leit lang bad ngi me. I Dei dang don klas te me mynta. Tip haduh lano in wai. Oi Dari. Em phi, mynta dang don klas. Em Dari u thok. To nai thok re. What's name mo? Ngam don por phi. Nga ban leit library. To to, awang tui. Oi. Nga leit buh shuh i Dari me. Mo. To me. Ni u Jeff te ma ba da ri bad. U nud te ban ïeh ïa ngi ki paralok ruh. Dei samla tharai. Ngam ïeit re ba ki dei paralok. Hooid, nga ruh nga i kumta hi. Tang ba mano kein ban tip ïa kata. Em. Namar da ym ïoh ïakynduh shisngi te imat um long. Hooid, ka long kumta hi shi paralok ruh. Da don ba pep klas uwei ruh. Subang re em. Tang ba kito te la dei samla tharai. To kynnoh phi ïa kane kita. Ki briew ruh ïa phi bad i dei kin ong kumta phin tip shano. Da ki ong kumta de ngan sa pynurlong kein sa leh ïa u. Kumta ni shi paralok ruh jingnud te. Balei kam long se ban ïa la samla shi paralok. Ngam tip ka long hi tharai. Phi te la bakla phi. Balei kam long. Kham bha ban ïa paralok shuwa em ban tip lut na dong sha dong. Da dei ba i mon lei te la suk em ban pdiang. Tip shano ïa kata. Namar ngam pat ju ïalang samla te. Mano i ban ngeit ïa phi. Ngam donkam u ba ngeit ïa nga. Tang ba nga la ngeit ïa lade nga la biang. Te phi ong ban pynurlong ïa i dei. Hato i dei i mon tharai ïa phi. Ngam tip ïa kata tang ba ha ka jingsngewthuh ka jong nga te ngam don jingeh ïa kata. Phi sngew handsome bha ne ïa lade. Ngam handsome phi. Hynrei ka dei ka jingsngewthuh lang jong ngi kein. Ni shi paralok ruh ïa fell in love. Nga la thait nga. Phi baroh phin sa ïeh ïa nga marwei. Wat noh kein. Em ngam treh re. Ngam treh. Dei ym don ba pak kli ne. Pyrkhat bha. Ni ba lain. Phi tip da nga kwah lei ngan lah katno. Ta sa target shuh tu sngaid mo. Ni phi lei. Nga thait ban drop ïa phi. Da dei ba jan da hooid kein. Balei mut leit shano tang kata ruh. Leit noh sha ïing kein. Balei ban leit bud ïa phi. Leit ong samla ne. Da don skum kata lei. Wat khmih lynti shuh ba ngan kren ïa phi. Te ïa i dei ba phi itynnad re. Shu ïathuh beit se phi itynnad ne i dei. Phi tip naei kita ruh. Mano ba ïathuh ïa phi. Ni balei. Phi la tieng ne ba tip ma nga. Ngam dei re phi sien. Ki secret jong phi em. Ngan kan sah beit tang ha nga te. Ngan ïathuh kumno kein haba ym dei te. Nga tharai phi ïoh khubor bakla ei na YouTube. Em, sa ïa peit kein bakla mano. Da dei ba bakla ba phi te ha nga te la wai artat. Phin leh kumno? Balei. Phi mut ngam don bor ne? Ka bor jong phi te ngam tieng hi re. Kham khlaiñ ka bor khnai. Hooid, lah ban dei. Kum i bor khnai hi, tang ba phi tip em ba i hati, i tieng te i khnai. Namar i khnai i long i ba khlaiñ. De, sngap jar, i ong leit phai noh. Leit phai bad i dei ne. To, bye nga leit. Hey Jeff, phi itynnad sha ne i dei. Te thuh se. Hooid, balei. Nga tharai i dei i kham itynnad u don hi ban ïa phi. Peit ka dur. Wat pynshai shane. Da i kham itynnad u don te ngan propose noh ïa phi kein. Da hap sa kamneng ruh ngam treh hi re ban ïa phi. Ban ïa phi em. Dang kham lah sugar daddy. Sugar daddy. Peit sa i dur. Bye bye. Mynta te ngan leit noh. Kam dei jingïeit palat ïa phi ka ban pynpait dohnud jong nga. Kam dei jingduhnoh ïa jingim laitluid ka ban pyntroiñ mynsiem jong nga.